Shugor nakaslem jong unongsan hima. Banlat na kino-kino ki jing sha pengop hagi kam thok kam shukor lingba ki rinsan social media ka office u superintendent of police ka East Janty Hills district kalakentu yaki riopat ba ban kiar na ka ba jubab yaki message ba yo pediang na ki number ki bam itu ki account ha Facebook, Instagram, WhatsApp lane kino-kino ki weipat ki social media website kila abandon kti ha ki kam bian kom ki cybercrime ki kam thok ha kalyang kapisa tingka nalor kiwe ki kam thok kam syukor ka office USP kalakentu ya baro ban husiar bat ban pentip lingba ka cyber tip line iwe khandai lainot ladaja badan kum kani ka jingja shwa kani uba Benedict Salahi uba nakashnong Sherwang East Janty Hills district ulabu dakajing ujor ha u superintendent of police ka East Janty Hills district u Giri Prasad u IPS halor kajing sya penon kambakla ka Facebook account ka jong u na kalyang katanat pulet ru kala shimkhia ya kane ka kam bat marmar hi kilabu ya kajing penbena ha ka Facebook account jong ka East Janty Hills police I Benedict Slehe iba nade nakasnong Sherwang East Janty Hills kabahap hapo ka sansut nga saipung bat kabakmi da ka ilaka sumer te nagaliang jonga nga kwa ban pesngau syapi upat ba ha kani kapor da ka baburam te shwa bangan pesngau yapi upat ba nga karpat yapi ban snap ba bat dakmi binyak ba namar kani kajing itu jonga nga ngai scam bakan om jia shu dang ne shakmat te kata ka jing jia kalong kumne ba ha kini ki arta yo baladep ka don ka wei ka message ka bawan hanga te balai nga mar shu dep tre kam mi kam la jong barabor nga site page mobile nga site le ya ki FB creator te hakata ka por nga i kata ka message ka bawan hanga ba tho da ka tin khasi ka baong ba phi mentoy ba phi onong phi deu breu badan bok ba te hanga hakata ka jing ngolongo jonga pade nga ong mo ka mo kata ka jing yonong jonga te i ong nga em ba pide ulidar bot jong kata ka company crypto bitcoin trader te nga ong ha mo nga hatu nga yakot bor mo banlong uta unong trader lani banlong to try jonga company kat uta ulidar bot mo te namar hakata ka por nga mut try ba itai perlok ipreng yang namar mentag sngi pisayo i ba kata ka prank video leni kata ka le bunjaj rukom haki teknologi sistem menta sosial media ki bun ba ngong yon asi ki perlok ki kwa ban le prank yang ngamo tengah ong toya thu hok bat kren shai hatu pile prank ne kren sha ne ong em ba nga kren shisha ti hadin nga sngo ba auto perlok kren shisha te da ula kren shisha kumta pade nga kali ka profile uya thu no ya kata ka profile ba ui ba ki kerteng jonga ki pau kum uli darbot bat u ta u bayo onong ya kata na kata ka company te hadin kata pade anda ngala check ya kata ka profile ngala lap shisha badon kata ka kerting jonga ha kata ka profile banga dei uta uwe unong yo jing mentoy na kata ka company kamut bangala invest bro shikata te ngas ngolongo ngan sibun te hadin dangala lap kumne nga reply no ito perlok nga ong de shisha ba piong te ngar sang kali to perlok hatu pila invest shisha ya kani ka kamne uong ngila lut shikta tang bahadin ngimyo ya ka profit dala be ya ka profit pade kala lock sundon ka mobile bat kala khang sundon ya u mobile jongi te hakata ka por nga thau no dikibui la jong te namar nga tip bangala danga yai da kani ka mobile la jong kamut kan satip kan salap ya nga banga de manga uta te nga sim no bat nga pendon kam no da ka mobile ki perlok khnang ban lap ya ki jing shisha te dangala le mobile la ka ta ka mobile jong ki perlok bat ngala sedang ban kren ki kitin ki ba jai bat ki ba jali ja khnang ban pengop ya ka khnang ban lap ya ka jing shisha te om bangar ha tengka ne om bangar ha ya ka kam henre tang ban yo lap ya ka jing shisha te hadin kata ka por pade da ngala le kumta pade nga kren jali ja kala sedang ngop no te hadin bakal ngop pade ngala sedang kelibnya hatu balei pi nan pio ya katu kerting jong tu breu lani hatu tu breu invest sisiane kamut uyo business sisiane uyo onong sisiane em ka ong em siam yo onong
kamut kaya thu hok nga ka ong lada pitre ban tre lang ani thu hok te ka pha promise ro nga promise tang ban yo yalap ya kijing sisiamo na marga kerting la jong ka pa hong ta te hadin kata nga ong promise te dala promise kum ta pade kala sedang ya thu nga ka ong baka sim ya ka kerting jong nga na po FB bat kala bu hapo kata ka teknologi laptop jongka namar ha kata ka tim jongki kidon ki tim worker kai kamut udon utau hacker special jongki ubala ban hack lani ubala ban tho unubala ban le ka teknologi kamut da ka yerukom ki babun chai kamut ula ru ban bu ban tho ki ching tho kalong thik kum ba pisiu jing siu langba UGP account lani langba ka bank transfer te hadin kata pade ngal akren nga ong ladap hi tu hok yang ana dong sedong kamut ngan invest wat da ki peulak ru hadin bakala big ya kata ka peulak banga ong ban invest kala sedang itu hok ka ong ba ladap tre lang kamut ngan pen IP silak si sngi arlak si sngi tinga ong da kumno ngin tre hadin pade kala ya tu yang ba ha ka pin le no kumni da ka ba shet ya ki briu nga ong kumno shet ya ki briu taka ong sim wat iki kerting gibriu nang tu sapen ai bengin pelek laptop bengin bu bakila yo nong khnang ba kitu gibriu na kato kathan jong phi kin ngej ba kata kakam kadi ka bayo nong namar da kile i ka kur ba ka kajaj de gibriu jaj nong khasi jantia kamut kin shania khnang makin shania ban invest te hangta pade da kila lap kitu gitrai kerting pade kin sedang ban berngem ne ban pha siu bisa khnang ban weng de kerting te kamut hakata ka por da kala de bithu e jing sisa yang nga la sedang yat biang da kamu bala jong da la yat da kamu bala jong pade nga kali balei phile kum tu ya ka to kerting jonga bat ka jubab yang nga kalong ba ka ong ba ka ne ka dei ka kam jong ka nga ong hatu dei mo kata ka kam ban sim de kerting gibriu ban penon kam de kerting gibriu ban bu status screen kamut ba ulayo kamai kum ta ba kalayo kamai kum ta handre klem ka jing sisa ka ong ngila ban le namar ngidon ki hacker ngidon ki special technology system ngidon ya ka tim nangta pade lada pikwa bangin weng ya katu ka status jong phi dem siu mardar san hajar tengka ha utau account jongki khna makin weng no status namar lada ngim weng pin sa sha kem dala kibriu da kitu kibriu na po ka jela jong phi da kila invest ki senia ki i ba ka kur jong phi ka jong phi de khasi pnar kin sedang invest te hadin dangi ngi klem ai ya ka bainong jong ki kamut kin be happy ki ba khamjan ban yo kem namar mangi ki ba sajingai kim lap yangi te nata ka daw lada phim kwa ban mat kum kata ka jing siu no san hajar tengka ban like na ka de jing bangin weng ya ka status te nga ong ye phi perlok hadin pandai kata nga ong balai nga hapsiu ya kata te ada kawai pade ka buit nga thau nga ong pade ya ka siu ar hajar tengka ka bai na kamenta ka exchange currency US dollar to Indian rupees to Indian financial nang ta pade la hajar tengka nam ta ukut ban pha pisana international don kam ya ukut ban ka bakan ya habang tinga ong balenga siwi kita ka ong pihap siu lada phim siu kamut ngin spread be ka kerteng jong phi ngin bu ve status baki briu kin yo i baki yo i ba phiu deu ba yo nong bat hadin bangila shet ki briu kamut pinsa sha kem no ma phi namar phi ba khamjan hang to hri ka thain na ka jong de nya ha ka ju ka thain te hadin pede ka tangal alap nga ong ya kani tengan pha kem no phi mador ka ong lada phi pha kem ru phinam lap setia yangi bat phinum syam hiru ye ngi namar ngi tip te hakata ka por banga penbit ya ka pada nga sedang penbit de kung we nga ong kumnu phila ban le ya kinong Meghalaya hakani karkom te ka ong namar ngila bha ban le kinong Meghalaya namar kibriu jong ka Meghalaya kimpat nang bha ya ka teknologi bat kimpat long kita kibala trem ya ka teknologi bat kimpat tip bha ban tre ya ka teknologi bat ngila bentuk lang ba ka teknologi system te kipai ba jong anong Meghalaya kidang bit bat ki bedang kloy ban ngai bek ki bedang kloy ban senia kulmar ta ka daw kaya thuru ba hadu menta kala yo tu ya ka pisa na po Meghalaya hadu san peun riu peulak tengka te heden kata kat kum ba kaya thu ba sibun kinong Meghalaya bakala de penbej bat sibun ki bal angop bat sibun kila du nong
hadu sanpeon ripeulak kalayok rong na kini kinong Meghalaya jongi. Bat kani ka brio ka pendon kam na ka profile baka bu kum baka ai kerting yelade ka silnya sangma ka Elina after bat ka sound misiting. Kani ki profile lai sautli kamut te ka juk ka brio. Te kani ka brio hadin bakala berngem bersit ki bru ka diman ru ban ai san hajar tengka ban penduk pendam ya ka profile. Te nga ong ya piko ki paj ba. Na kaliang jonga ubriu ba syak bu kerting hang kata ka jaka ha kata ka profile status jongka status screen nga ong ya pi. Pe yo pi syak ngop pe yo pi syak penbej. Na kaliang jonga ubadon kerting hang kata nga krensya ya pi nga klem don kata ka jingyo anong bat ngam ju invest hire hakum kata ka jat kam. Bat kato ka briu kala sim na po FB ka penon kam bakalayo kerting jonga balai nga wan saj hakman upiu baj ba knang ba pinnam sungtu bakala. Te kum ki kun samla yo jong ka jela jongi khamtam upe yo pisa ngop namar kat kum ka jinglum jingtip jonga na kata ka briu kala yo hadu unriu peulak tengka na ki paj ba jong ka jela tang na kadau bikiting kim nang ai kim nut ban mi sekmat balai nga mi sekmat nga kwa ba ki kun jong ka thain jongi bakin long ki ba pikir ya kane ki ben long ki ban husiar ya kane husiar bha lada ki kimi ki kpa ke biyo iya kane ka khuboru sngau bha yathu ya lagi kun na jong bat nga kwaro pin share ya kane ka khubor ha keling ki jaka khnang ba ki paj ba jong ka jela jongi kintip bat kinang ban pikir bagi nang ban kiar na kane ka briu ka supen be api nga ong api om judon kum kata ka jingka mai tang san ganta phiyo daki phiulak daki klur kum ba pen be kane ka briu tenga ong api ru nga uta u Benedict Selheu babu basya bu kerting hang ta ka bu be ita ka Benedict Selheu ba uyo nong kata ba uyo invest na kata. Tenga ong pi baj ba lada jia ba pi syak penbej ba pi ngop hadin habut pimdon hok ban lej dawana nga krensya pi ngam dei uta u leaderboard jongki ban ngam itu hire namar kan nega briu kat kum ka jingkam jongka ka trade professional na kata ka crypto bitcoin trader lada pi anda pila wat ya ka bidal apik ya ka profile jongka ba ka thok silnya sangma lani Elina after lani sound misiting pila i baga tho hapo ya kita ki hajan kadur jongka baga tho eta professional jongka te hadin bangalawat benya na katrai jongka company crypto kala ai ka jubab babiang ka ongim don jingba kli na mar kini ki briu ki degis kamar bat ki briu ki balayo jing pentibit na ki wai ki kam ya ka kerting jong company tenga ong pi perlok kata ka crypto company ru kam de ka real money kam de ka real financial kadai ka just make financially loss bat ka ba pendu nong ru pi pe yo pi thli ka pala yo pi jingjar pe yo pi plut kai ka bisa jong pi ka ni ka briu tina kaliang jonga lada pi wan complain lada pi wan dawaru hakano kono ka por ngan nom pediang setia namar bale ngal abu shwa ka jing tho ngal awan na of SP office ru ngal awan dawa kat kum ka hok jonga ka ju ka por ru ngal adep lek mi sha office jong SP Superintendent of Police jong ke East Jantia bat ngiladep ya tai seni baru halor kani kakam bat ngalayo sibun kijing mun na bat uru lalap ya kisebut kiseki ke babiang te paj ba halor kani kijing syak pendon kam bakla ka kerting jong hapok ka FB hapok kata status screen om ya ka FB creator nre ya ka status screen jong kata ka briu ka babu kerting silnya sangma bat ka after Elina after bat ka sound misiting ya kani ka kam ngaladep ai ujor persya ya kini ya kani ka briu ya kani ka kam thok ha ka police station jong ka kleriat ngaladep bu ru kijing tho ya kijing ujor ki ba ya de sepang kani ka kam to ngan ya thu ipi sepang kata yo onong ngaladep pe ya UGP account jonga bat ya ka bank statement jonga om don kanu kata ka jingwan ka pisa nabari lani na kanu ka liang like no tangga to ka pisa jonga hi bangala don lupa tenga ong epi kani ka briu kan sedang penbe epi bet ka tho ru ka bu ru ka dor bisa bangi onong bat ka tho ru epi kijing tho hajrong kata ka tho as how kemut keli kumno da phila tho how kala kan sedang no menpak misi epi kala sedang no ban kren jeli ju epi te balai nga wan kren ye pi upat ba ngasu khia ka jingmut jing perkhat jonga banga ong yo ka jia kumno
pada yo kan ika beri sim ke bu penban yo ka lutelut ya ki khun jong ka jela jongi yo kan le kino ki kam ki ba pendu nong ki ba khata ya ka long ying long sem ka ba khata ya ka than bai ka jat benriu jongi tenga ong ye pi ba wat ai ba kino kita ki trader ne ki bitcoin ne kita ki aka kin penbe pi kam judon kanu kum kata kakam kadeka tu tang ka cyber crime kadeka fraud and fake kadeka just financially loss kata ka just lost your anything for else tenga ong ye pi perlok kadeka khubor nga ngai pin so thu pinom don shu don kam shu bandawa nanga kanu ngakren sha ye pi om day manga uta hoi ka karteng jonga ka bu Benedict Salahe tang banga kren sai kum banga kren manne du nandu basdang ka shimna po FB kale kat kum ki teknologi jongki kile lang ba utau specialist hakar jongki te husiar kat kum ka jinge thu jongka kala isbun bat ka ongru na po India ki bun kinong tre jongka wat hapo mi khaliar ki don hadu khasan ar peungut kita kinong tre jongka ki ban penbej briu ki banang ban translate e ka ktien ka thle khnang mo phin ngop khnang bangin yang ngop lang kata kapor tang ya kan dehi ngakwa ban penti pi kublai sibun to de pikir badda husiar ba kublai sibun